Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. U Doktor Lichumo T Murray, MBBS, MD Medicine, DM Cardiology. U doktor uba sumar klong snam bad ki thied snam. Yn sdang ïa ka jingsumar naduh ka 1 tarik u Lber 2025 ha Wonland Hospital Shillong. U Bah Raymond Basaiawmoit, uba long u kyrtong jong ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement na Mawkhar Pynthorumkhrah Constituency, hadien ba u la dep thep ïa ka vote ha ka 21 tarik Rymphang 2025, u la pynpaw ba wat la u la ïoh lad ban mih shakhmat ha ka por kaba lyngkot bad ha ka por kaba khim, hynrei u don ka jingkhmih lynti ban ïoh jingkyrshan na ki paidbah nongthep vote ban pynjop ïa u ha ka election sha ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Raymond u la ong ba ka thong jong u ynda ki paidbah ki la pynjop ka long ban pynkhlaiñ ïa ka Sixth Schedule hapoh ka District Council. Kaba dei ba kane ka jingmih jong ngi ha jingshisha man la kyrtong te ka thong te ngi ïa don beit hi. Ma ka shong sang ha ki paidbah kaba ka jingïamih kumno ba kin ïa leit thep ki vote jong ki. Namar ba ka jingïaid jong ngi ha kaba dei kane ka election ruh ka long kaba khim palat ka por. Te shu khmih lynti ba ki paidbah ruh kin ïa snoh kti lang ha kaba dei bad ka. Ïa ka bynta khnang kin ïa khmih paidbah kumba peit mynta kumba phi i ruh ki paidbah ki dang duna ki dang ïa thep vote. Te nga ngeit sam shibit te kumba nga la pynshai ha ki paidbah naduh kaba sdang ba nga mih ïa kane ka election. Ha i por ba lyngkot te nga la batai ïa ki, ka thong jong nga ka long beit kata kumba ngi ïa mih na ka bynta ka District Council election. District Council election te ngi ïa kren beit ka issue kiba ktah ïa ka Sixth Schedule ne. Ita i bynta ka thong jong nga lada nga wan ïa ka ha ka bor te kita ngi pynskhem dei ïa kaba dei ka Sixth Schedule. Bad kumba nga la batai la mention ha ki public meeting kylleng kylleng te kaba dei bad ka khaïi pateng kaba ngin kham pynjanai bad ngin kham ïaleh ban wanrah ki briew la jong. Kumba phi i mynta ka khaïi ka pateng la bat ha kiwei ki jaka briew. Te ki khynnah samla jong ngi ruh ki la i em. Namar khynnah samla jong ngi kam ka jam ruh kin ïoh shuh. Namar ba ki la pass ki jingpule jong ki bapher bapher. Ka kam ka jam ka la eh. Lada ym ïa don bynta la khaïi pateng te ka long ka lawei kaba ktah ïa ka jaka briew jong ngi.